Ubat Titos W Khan Chief Executive Member Kakasil Satomas District Council Ulapan Syai Babarok Santli Kijai Kibalatang Kidei Kibanaki Kipakasi. Habakaran bakila patai kubor ong ukwa ban pensya si peba banadu bakila pentrekam mikakasi Social Custom of Lineage Act hakabaka don katangjaj bat kaak kakren syai balong bai tang yaki khun jong kawai pat kajai benriu ki bom dei kasi. Uluong baka don kecing bakala hadin baka jingpe yaki kot kisla bahaka pom bala IT de kirangba bala tang ya kajai don kecing bakala ban pendap ka kerteng ukpa. Bat keme bat kpa kidei kibar jala hanrei na kaliang usiam hadin bola bisyar kat kum kikot kisla baki apply ka long syai bakam don satya kecing le be ai. Mangala deb ong iki ba kani ka kam ngan pej ngan bisyar ngan inquiry bat dalalap iki cing sisya baro ni se kenduk biang. Tenrei kata ka kam pat deb lalek no chaki phi kilat patai kubor pan kum bakila ai kum tu statement bat kelawan ra ke le se ka ba la ban kata mat yong mo yanu kum bakila jer kerteng hang tu yaki CM bakum juru ya kita ki riu dan buram kiba lapau haka jingkren ke jongki tena kaliang ke jonga kum u CM mementa nga dap da ka jing sukhia ya ke belajar bat na kwa ban pencai hakmat jongpi lengba jongpi sia ki pai ba jong ka jat benriu hi baro ko we ba nadu bangila yo ya kanika ka bangi ongka khasi social lineage act ba kadon kanika tangjat bat lengba kanika ak ka keren syai ba ka tangjat kan longbet tang ya ki khun jong ka wepat ka jat benrio ka balong ka kemi ka bamdei ka khasi pat ukpa unde hi u khasi numla bantang lada ka kemi ka de khalajat lada ukpa ru de khalajat lanu ya kata mla bantang te halor ka jing pentip jong kini ki samla habayade bet kini ki santli ki jaj kumba kala pau lengba ka RTI ka bakila lap kalong ba ukpar ude u khalajaj kemir ko de khalajaj tenre nga syukwa ban pensyai fi bahadin bangila pej bahapat iki kot kisla iki application baro ngilap ba baro kini ki jaj ki balatang ukpa ude uhi ukasi kumban syu penkan mau hakajaj karliu kaba ka kemi kadeka adibasi tenre ukpa pat ude ulio pathau hakajaj kardo kabalatang takajai kardo ke belatang ukpa ude Pelstar lengdo hakajai kar heli ke belatang kata kajai kar heli ukpa ude Helios kar kongor hakajai kar longap takajai ke belatang ukpa ude ujai melim ngap walambon melim ngap bat hakajai kar wilbon ukpa ude ujaj marwen te naki ki bangila ti ngilalap kalong ba sumdan kata kajing tangjat lani kajing approve nang ni na po council ban ai tangjat ya ukpa ubade udkhar lani ka kami ka bade khar babaro ar ki dikhar takata di ka we bang kwa ban pensai te nrei ka don pat kendiat ka kajing bakala ya kaba nimla ban len hadin bangila pej bahai ki kot isla bahaka appendix hani haka form kabala summit dakini ki prangba ki batang ya kajaj kadon kajing bakala ban pendap ya ka kerteng jong kupa jadi na takadau kini ki samlar ki yang halo kata kanungrim
ba ngilap kini ke kok isla ba kami ru kade khar paru di khar den rai nang ngilap iki details ro khat kat kong ki application bat kat kong ki kini ki application pat ki ba pha hang ni lang ba uni unong apply ka mo ukpa udai hi u khasi tai long e ba ngakwa ban pensaya phi halo ka jing dei ba kani ka tanda te kalong clear ba kam sumdan kan uno ka jing le be an na kaliang jo ka council ha ka ba tangjat ya kini ki kun khar ki ba mut ki ba ki kimi ki pa ki jong ki deki kan long ka jing hikai nang ni chakhman kalong ba baro ki ba dei ban le ya ka tangjat kemut ha ba ki pendap ya ka form ki di ban pendap ba kan den rei shu don bok ba ka e ka ba ki le kam dei ka ba mo ka balak ta hadu bangila tangjat ya ki kundakhar no kpa na kami dakhar den rei ka sudon bok long bok pa hiu di khasi tengi ngi shu so sengan tangkata ndiat rei ka jing baklai ka don ba la bakla ka por ka ba pendap ya ka form